Play pi Baroh, ipinang subhay pi sa piyit kami, pagkikubol baman kasi. Banpen pau ka jing persya halor ka jing kuman ka sarkar halor ka jing dawa da ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle kabala dawa na ka sarkar jilla bakade banpen hiar dore ko umpnyang petrol bat diesel hinde ka sngi ki Nongñiah lam jong ka Joint Action Committee jong Baroh ki kali Kamai pat ba Ribhoi kabakila tip kum ka all Ribhoi passengers vehicle kila pelong ya ka jingelang hanong po bat hakate ka jingelang kila shim ya karai da ka bating halor ka jingkuman ka sarkar ya ki jingdawa da ki Nongñiah kali Kamai pat ba hakate ka jing lang lawan bani shim benta da ki Nongñiah lam jong khat artili ki association ki badon Ribhoi kata nadu ki Nongñiah sumo Maruti auto lembat ki wei ha ka bakila rai ba khat artarik kin sayami pat ba Baroh ki kali Kamai ki badon Ribhoi abaya day berkata ke jing temu wan mi Surok Baroh ki kali Kamai Ribhoi uba Bains Makri chairman ke JSC uloong bahakate ke sngi Baroh ki kali Kamai kin mi Surok banlet shanong po nakabenta banlet idor khas syaka deputy commissioner Ribhoi hadien kata kin sapelong pat ya ka jingelang pat ba hamadan paham siem katkum ka resolution katkum ka rai ka balami apo ka executive committee jongi menta ka janmit kalong ba nakaliang jongi nilai ki menta la hinrius ngi kamdon ka jing seiso mengimyo i kata ka jing dawa jongi te nakaliang ka all Ribhoi passenger vehicle ngidon hadu kumba khat artli ki association ki badon apo kane ka satri jong ka CSC te ngilarai ba nang ne sakmat ngin penjur ye kejinya ki jongi da ka bangin mi no samadan bandawa ye ka hok ka jongi kum ki Nongñiah kali Kamai te hak ka sngi thoding khat artarik hak ka sngi thoding khat artarik ngin pelong da ka public rally kata kamut ba ngin pelong da ka meeting shwana madan phamsim bat ngin lekbu ya ka dorkhas sa DC badon burom jongi langba ka jinya irali bat hadin kata ngin sa penkut ya kaneka jing kumbo pi oi kamdai bangi haras ki ba rai kane kalong ba kade gelenti bangi nya kum ki try bat rebar kali ting sutu ke sigi aju ba ka ba kilai kendu akini ki sigi ki ba ngi la ya strike ki kali Kamai namar ka jing ba man sai ngi ban pelong ya ka jing pat sange ki kali Kamai namar lumba dau ba dosan kalong ba ngim imshu ban Kamai lengba kini ki jing ki dor ba penyang bat diesel tila dangi mi ban Kamai ka ba hakmandu kalong ba ngin hapat ki dor ba kali te bunsen hingi ju pensau yang sarkar lane siapa ba kita kalau bangi hak ban bun ki isu bangi hak ban syem ban sange Kamai ban ya irali ban persya marka jingla ju sarkar ingat ba ki ki suthoi kata ngipan ya ka support naki bakin aya ke jingkar ngi kenang ba ngin ya bet ngin ya biang lang tere kumbolong mentala da ka sarkar trat kam tere ban penhari ka dor bat ka dor jongka penyang petrol diesel te ngi klempep ngin sepak ka pela jumpa iba kanai kedika message ke bagi nice iba kalau ba unit rilang bat ngi kini rilang bat ngi oi ngitip ke jige juki ke bawan nangi bangi ketu siki bat bakin ye sya bat ngi ban ai ke jingrilang takti gede akti kemon ngin rai tat da kata khat artarik bangin bu ye kata ka jemi iba nagal yang jongi senjuk nya kali bakar ngi scam bak sarkar kan skap ya tundung skor kan skap ha ya kan ke jing nawa ke jing namta upai ba